Gear up for the ultimate biking experience on the 1st of Feb as JN Suzuki presents the Riding Fest. Come be a part of the sporty ride bus. Haka jingja la dapet na kajingyo ringdur lala bandong kadai kajingja accident kala ishir kai hendrai andala lum ye kajingtep shem ladon kanu kajingja pasusi kani kajingja accident kadai kabla ja kalai poi trik kala lingkot araja rupsan hakapor kumpa shibaji no phai singi hajan yomusyang hadien ba bus kabakit ikinong le jingesang shajawai kala Tyllun Shadien bat ban penjular South Tylli ki kaliret ki badon Shadien juga haka jingyo bani keren bu nongnya kani ke bus la yuthu bakadau di bakdia ukrong jong ke bus padena kani bu Khlem la shu pante lakam haka ni kapor baja ki pajba babon bay senran nang ki kertong jong ki balai thap kerteng hadisi office na mentaka election MDC kilai tur shaka jaka baja Hendrai Ruatla hadu South Tylli ki kali kila Julor shim la don pat ki ban Mynsaw Habatien, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashab plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ikadur jingki marbam ka jingma lani ka rukam shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Kan nutrition bakam bhag kajing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya